Ai khublei ïa phi paralok baroh sa shisien ha kane ka channel jong nga. Te ha kane ka video nga kwah ban pyni ïa phi ïa kawei ka ïew kaba ki ong ka ïew Gamarimura mo. Te don kiba la ïohi, don ki bym pat ïohi. Te ki bym pat ïohi ki phi wan khnang kein mo sha kane ka ïew. Te nga ong ïa phi, phi wan ha kane ka ïew, phi wan ha ki bnai November, December kumto mo. Ka kham itynnad bha, ka kham fresh bha te. Te mynta ki bnai te ki long, ka long shit mo. Shane sha Assam te shit te bad u slap te ka i jaboh kumto te sa wan khnang kein mo ha ki bnai December kumto, wan ha ki last week kumto. Ani jingitynnad phi sa ïa peit ïa kane ka ïew. Da phi wan ha u bnai December last week, last bajar ki ong mo. Ïa, ine lei. Peit tu mama ba shong dih ata mo. Lei te mama te ba dih kitu, dih tiar, dih kitu, kitu, kitu. Ani sngewbha ba phi tu mama khar mo ba shu dukuh kumto khlem kjat mo. Ani kine ba design shong arngut. Ai kine ki Garo, kynthei Garo. Ne wei mama. Kitu, kitu ki, kine dei ki Garo kine. Kine ki Dkhar, kine dei ki Dkhar. Ne ruh dei Dkhar, dei ban nong design. Kine dei para Khasi, kine para Khasi. Te kine ne i kong bad ne i bah ki ïa jied ïa ki jaiñ mo. Te peit tai kong la lehraiñ por ring video nga la phai dien. To kine. Mano na pdeng phi paralok ba la ïohi ïa kane ka ïew? Ki bym pat ïohi sa wan khnang kein mo kane ka ïew. Ki jaiñ ruh kham duna dor te hangne. Khublei shibun mo paralok, nga la pyni ïa phi ïa kane ka ïew. Bye bye paralok, sa ïakynduh.